Sai sin ni ka porang akwa ban ai khublei fi wei baro bangangai don na preng jong fi phila haba phila I ni ka premier phila up lupal lano bagani ka jingkren kan wan nga sungu ba phi thrang ka ktien ka jong blei nga sungu ba phi it yo trai ba phi wat ya ka ktien ka jong blei bat ka ktien ka jong blei ka ong ta wat ta fin sa shem ba phi wat ya ka ktien ka jong blei fin shem ya ka jingkar khu fin shem ya ka jing bha ha ka jing em ka jong phi but haba piwat shisha ya ka ktien ka jong blei finish shem yau blei bang adap da ka jing sungu yo blei namar ba pi dei ki nongwat ba ktien jong blei ka ong pan on sa ai but haba pi tet kan sa ple la da pi trang shisha yau trai ya la pi sliang shisha ya ka jubab ha ka jing em ka jong phi utrai un jubab un le ki kamba bang sno ka ni ka snir kan long ka jubab na ka manta jong phi namar ba pi wat ba da pi tet ba pi pan fin yo diang ya ka jubab ha ka ni ka sngi ha ka ni ka sngi ngakwa ban kren ya kane ko ba kata kalong piat ha ka lynti ka bakum no piat ya ka lynti ka bakum no ngakwa banong ye fi dan na pring jong pi nga sngo ne ka por piat ya ka lynti ka ba ha ka lynti ka ba khoro khoram ka lynti ka ba phi sngo ba phin ngam no phi sngo kum ba phin yap no namar ki jing ele ba ki jing sha te sha khom ha ka jing em ka jong pi ngakwa banong ye fi ha ka ne ka por ka mamanta ka ni ka perthai am ka long kum ka ka ni ka perthai ka long kum ka Bala na pi persyang banyat haka pin ngam. Kidan ki magicians ngai ki pin kumno bakiyat haka nrei peleng kila de bu da ka yet bakiyat nalor da ka baki syukur ya kita kinong pet ka khamat ka syukur bat ngalai tigi magic tricks baki kile kiyat halor ki nrei kamdei baki le shisha kumta dan away ubre ru akan ka perthai ubala banyat halor ki dan away ru Tading talada pi persyang banyat daladi hagani ka perthai piyat halor ki bading tabun ki beri ngam jelop namar ba kiyat hi daladi ki ngam jelop hagi drugs ki ngam jelop hagi auria ki ngam jelop haka tanglang jongani ka jingim haka jingim ka ba snobha ka ba ki snow kom ba ka biang henrei kata ka pengam jelop yaki dan na pring jong pi ka por fi snow kom ngam jelop no ha ka jingim ka jong pi namar ki jing khuslai ki jing ka jing shepting ke ba wan ha ka jingim ka jong pi snow kom ngam jelop no teng pi snow kom mamla ban ring men sim teng pi snow kom ba piniap no namar piat ha ka perthai ka long kom ka ka bible ka ong ye ka tahi na do basdang fin pet maka bible kaya thu maka ni ka perthai ka dei ka perthai ka lapan ya khlat na ki bat na ka lapan ya khlat ka ktin ka jong blek ka kren ha ka Jenesis ka tangan puli ni ka por ka ongkom ni Genesis kal nong ka bening kong ka khot benyau ka ongkom ni bat ublei ulapan long ya ka sun beneng bat ulapan khlat ya kita ki ki bahapo kata ka sun beneng na kita ki ki bahlor kata ka sun beneng tilalong kum taken ka bomot I ka perthai ka dei ka badan ha ka ba upnya khlat no ya kita ki sejrong ba kita ki sepo daga bawan ra ya ka rengkau kamut ka perthai hi ha ka bagenjamen sim ka david ka perthai ka long bi thik kum ka but tang ka Genesis ke thu ya ka tahan rei dangi puli ka shiti ke ba ar ke jong Petros ka nong ka ba lai ke khot ke ba san ka kren ka ong kum ni ka tin ke jong blai namar ki klet khnang ya ka ni bala julong ki beneng na mendai bat ba ka khendau kala ne lang na ka bat da ka da ka tin blai ka khendau kala ne lang na ka bat da ka da ka tin ke jong blai ka sejrong ka sepo ka ka ne namar ba ka don ka tin ke jong blai ka perthai ke dei ka talada pisdang banya I daladi ha ka ne ka perthai pin ngam jelop klemar datin 100% pin ngam jelop ha ka ne ka perthai tading tang kwa ban ong ifi ka ne ka sngi ka ba mentalada piat akan ka perthai fi don kam yu nong erap balang ipet ya ka ktin ka jong blai kala ja ka kamba bat udei tang uni ubriu ha ka bible ka dei ha ka history ba uni ubriu iaid halor ki ba uta udei Petros nganget pila ju snow ya kan ka jing ethu ya kan ka jingja ka bala ya thu ha ka bible ba Petros iaid halor ki Petros uya helor ki bagata kalong kabamla long lanu ru ba ubriu la banyat Petros dei magician ubala ban le magic ya ka ba unyat halor kata ka jingpun kre ka jang Petros shimla pen kre handre ka ne ka history bagata kalong bo ni udei tang ma ta ubriu balayat halor ki ubriu ngam kren ublei ubriu ubalayat halor ki
udeu Petros. Kumno la banyai halor kita ki kadau kalong. Bau pet eu Jesus Christ. U Jesus khot ong le Petros, me kwa bany ale yat. Bara bau Jesus khot eu Petros banyai halor ki u yat shisha halor ki ban ka kalong kum ka dobilat. Kalong kum ka konkret kalong ki mau bau yat bit ka bit dan. Mau Jesus khot eu wan. Yat wan. U pet cheu Jesus. Berkat bau pet cheu Jesus. Ka ka balak ban pengam u henry kalong ban kum kata ka simen lani kata ka dobilat ka bau yat. Kadai tang kata hi gawe kum ka ban ong ifi ka ni ka sngi ka ta ka khubor ka bakamen ka ni ka sngi kalong. Balat fi pet cheu Jesus Christ. Pinum ngam da lele ru ha ni ka perthai. Wanum pet cheladi. Wanum pet syakata ka jingla ka jong fi na ka jing bamla ka jong fi. Wanum pet syakata. Wanum pet ching ni ka do. Wanum pet syakata ka jinglong breu ka jong fi. Wanum pet ru ke ai ka baja ka jim ju fi na ke ai ka ba balong ka jim ju fi. Wa ju pet kata ka ba la dep ne wa ju pet kata ka ban sawan ka ban long kum no. Hendrai kwa banong ifi ka ni ka sngi pet tang show Jesus. Kalenti ka ba kum no piyat. Hatu piyat marway. Ne piyat da ka ba fi Khmih show try. Balada fi Khmih show Jesus Christ. Nganget da ka shispa na ka shispa. Pinum ngam, pinum yap, pinum jelap tat. Shispa na ka shispa pet show Jesus. Mau long ka bor ya pi. Haba fi pet show pinyat da ka bor ka miracle ka jong play. Pinyat haki kamba ka jong play. Baro nganget kita ki khatway ke don lang ha ka lieng ba haba ki lai yo Petros bu yai ki da sngolingo han rekim nuot ban ye kenti lang. Kim nuot banong ngaru ngakwa ban ye kenti lang namar haba ki pet syaka ki klempet show Jesus. Ka jabi nga jongki ka sedang ban ken gong kumno ngin yat ha ka kumno ngin yat ngin kenti ang ni hatu phim shep tieng. Tadi ta ki shong sa ha ka lieng han re dei tang u Petros. Ubayat halor kita ki ubamat ya kata ka miracle. Ubamat ya kata ka kamba. Bang kwa dong ifi ka ni ka ski ka tala la fi kwa ban mat ya ka kamba ka jong trai. Pet cheu Jesus. Ko yu Petros oi uyat ka tu kat ni. Hoi ngau la jan poi cheu Jesus. Usdang ban pet no. Sya kata ka natural. Usdang man pet no sya kata ka bekenja do. Usdang man pet no sya kata ka bo uyo i da ka ni ka khmat ka jong u. Hakaban ningkong uklempet syuk daga khmat bagan jado upet daga khmat berjam sip. Upet be show Jesus Christ. Bau long so excited. Udah semua komendo kata-kata. Bau yu iu try. Udah long so thrill baka mensim ke jong kada kendik hado kata-kata ong Jesus kan mare syuk klet no baka deka Pagum tahu lah ban ya. Bade hang tahu lah jan poi show Jesus henrei kawan no ka jinglong do. Ban keli kumno me ubreu me la ban ya halor ki Memi kini ke jing pen ki kat kani mi sngo kita gila air ki babe kat kini bo sedang man pet sya kata ka problem sedang man pet sya kata ka belong in the natural deng ta ungam jelang udah ngam jelop ba udah perta syu try ba ula jan poi ha sakan diat ula jan poi jisu shim ya kti utan ya Petros ungam ba deng ta kwa benong ifi kini ke sngi apila ayat hagani ka perthai Hoi fila iaid ru baru try let's say. Fila iaid ru baru Jesus fila shibun ki kamba ka jingim ke jongpi. Reka poi ka por menta ba kala wan tan ke jinge kala wan tan ka ni ke jingele ke jingim jongpi. Sedang man pet ni ka do pingam jelop. Pingam. Reka kwa badong fi Jesus ya pi udan. Ya ka bau ni rap ya pi ka ni ke sngi. Kadi ka kamba ka bau Jesus open yo Petros. Kadi ka kamba o Petros wiat nang kong ka kadi ka kamba ka try ru utan yo Petros baru penyeng biang yo Petros alor ki Jisu klemra yo Petros bar ngangai yo Petros uyeng biang ngangai bu Jisu klemba yo Petros ngangai bu Jisu klemra yo Petros utan penyeng yo Petros alor ki bar ki ya rengkat sya kata kalian mangasngo kani ka sngi ka menta utra untan ya pi pajut na ka khti ka jang fi Pisngau ko mapila syap tieng kan ka sngi. Kidan shibun kita ki jing penting ka jing im ka jong pi. Hai pila pediang yu try. Pila pediang yu Jesus Christ ko munong pedem. Andrei pila kompet no sya ka do. Sya ka jing itriem jong ni ka perthai. Kawan ra shibun ki jing keli ka jing im ka jong pi. Kiwan kini ki attacks. Kiwan kini ki bor jong ka jing dum ban ya le ya pi. Pisngau ko mapin ngam no. Reu try udan.
ban peniang pat ya pi khmih biang show trai khmih show trai tadeng ta ba pi khmih show trai pin iaid biang halor ki kumbo Petros uya ngai bu trai kan khu ya pi ka ne ka sngi ka bamta balada pi pat don yu jisu ka gm ka jong pi padiang no yu ba pin iaid halor ki jong ka gm pin I ka kamba pin da iaid shisha pin da I shisha ya ka e ka bo blame le ka gm jong pi ta ka da wat pet chene shatai pet bitang show trai khmih show khon lang brat jong blai mar dei tang ha u kan ba fila ban iaid ha ka ta ki jong ka ne ka parthai blame ka khu ya pi ka ne ka sngi bamta dan ngai un ai bor ya fi fin mat ya ka kamba fin mat ya ka kam ka ba krau ka ba phla fin ngam jelop shu ki drops fin ngam jelop shu ha ka auria ha ka tanglang ha ki kam sneo ki kam jaklia fin ngam jelop shu ha ki jing ki jingle ha ki jing khuslai ki shepting jo ka jingim na do men ta ka sngi fin yeng bat fin yaad fin yeng bat fin yaad fin ngam jelop shu na maru jisu udan ban yarap ya fi khmih shu trai ka ang ru shu Petros ngam jelop ka ang utrai yarap you bangangai pin iaid biang hagata ka supernatural pin iaid biang hagata ka kamba ga jong trai ngine dwai ka ni ka por ka bamta trai ngasngu ya me na mar me don ringkat bagi ni ki khon ki jong me don na preng joki go trai ki bangam jelop ka ni ka perthai ha ka pop ki langam jelop ha ka ahor jong ni ka perthai ki langam jelop go trai ki auria ha ki tanglang ha ki pop ki baharukom ki bamla nyosho trai ka ni ka sngi atlai ki khot kerpat ya me trai ngai me pajut ya ka kti ka jong ki baki la ban iaid biang sasisen kin iaid bat me ta trai kinom ngam sho na do ni ka sngi ka bamta trai ngai dwai ro ka na ni ki khon ki jom me ka trai hoi ki la iaid bat me ka tu ka ni rei trai ka wan no ka ni ka jing pen shep ting ha ka jing im ka jong ki baki sedang ban pet no sha ka ta ka problem ki sedang ban pet no sha ka ta ki jin jar sha ka ta ki jing ka jong ki ha ka ba wan lan shop ka jing im ka jong ki bat kum ta ki sedang ban ngam trai ngai dwai me bat skam ki ko trai chi su mi it plat ki man ko wi ka men sim kan jat no re ba baro ken poi sha ka jing kala ka bumut ba ngai ka ka sngi shi bon ki wan sha ka jing kala ka bumut ba ken khmih ya ki khmat ki ba ken jaman sim shamet trai ken khmih ya ka jing mut ka jong ki shame ken shania hame ken nget ame ba ken pet tang shame ko trai ka tin ka jome ka ta ba khat kar pat ka teng ka jame unyo em nganget ko trai ken khat kar pat ya ka teng ka jame ka dei tang ka teng ka jame trai kabala ban penyaat yakini ki khon jame ha kani ka perthai ba kinom ngam ba kinom yap lemda kum tabaro kin ngam jelop trai nganget ha kani ka sngi mele ki kamba me pelat na ka jing khuslai me pelat ko trai na ki jing ki jingle jo ka jingem baro ba kinom pet sho shikitan rekin pet bit tang sametik trai kedua yang kerku ni ki khon ke jame ba lynti ba ki kiat kan long bi ka lynti ka ba me mele ki kamba men penyaat ki halor ki na do men ta ka sngi kamba ke jome kalong halor ke jing em ke jong ki ko trai dua inga ker ko kerteng ke jong jisu amen but amen ngai utrai ker ko ya pi ngai utrai on da le ki kamba ke jing em ke jong fi ngai utrai on penya fi halor ki na do menta ke ski finum ngam shu bat ngai fi ya rengkat bu utrai hado ta ke ski ke jing wan ke jong utrai ker ko ya pi amen but amen